Trai Conrad na ka bynta ka jingïalam ka jong u ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka party. Naduh ba ngi sdang ïa ka, naduh ba ngi la seng ïa ka kum ki nongïalam jong ka party, haba ngi ïa ka jinglong jingman jong kane ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, haba ngi ïa ka jinglong jingman ka jinghiar jong kane ka jylla jong ngi ha kiba bun ki bynta. Kaei kaba ngi don, ngi dap da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia, da ka mynsiem jong ka jingdon bad ka jingbitar ruh. Haba ngi ïohi ïa kane ka jinglong jingman jong ka synshar khadar, kaba ngi kum ki nongïalam jong ka party ngi ïohi ba kane ka dei kawei na ki thaw ba kaba la pynlong ïa kane ka jylla ka jong ngi, kaba la pynlong ïa u paidbah. Kat shaba ngi hap ban kut, ban thmu, ban kren ïa ki kyntien, ki kyntien jong ka jingsngew noh mynsiem, ki kyntien jong ka jingsngew thait, ka jingsngewñiah, haba peit ïa ka jinglong jingman, ïa ka pynlut kiba sngew ba ka long ka lynti kaba biang. Ïa ka por ngi sdang shisha ngi sngewthuh ba ka jingïakhun ka jong ngi kam long kaba suk. Hynrei ngi tip skhem ruh kane kawei ba ngi kum ki nongïalam jong ka party ngi buh ha khmat jong U Blei ïa kane ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ba ngi tip ba U Blei uba ngi mane, U Blei uba ngi shakri, ba ym don kaba ïeh, ym don kaba mlah. Ngim tip la u paidbah un ai ne em ïa ka jingkyrshan na ka bynta jong ngi ha ka por ba ngi sdang. Ngim tip la u paidbah un pdiang ne em ïa kane ka lynti kaba thymmai kaba ngi kwah ban pyni. Hynrei tang kawei kaba ngi shaniah skhem ka long ba U Blei te ba ngi ïohi u paidbah, u paidbah uba mynta u sngewthuh pleng ba ka VPP, ka lynti kaba ka VPP ka ïeng, lane kita ki nongrim ba ka ïeng bad ki lynti kaba ka pyni, ki long ki lynti kaba u paidbah mynta kylleng sawdong un peit shuh sha ka diang bad sha ka mon. U paidbah u phai khmat tang sha ka VPP. Dei ne em paidbah? Ka long ka jingshisha kat shaba ngi leit. Mynnin i Bah Ardent i don sha Jaintia Hills. Ngi kat i Bah Bright i don hangne shatei shapoh Ri Bhoi. Bad mynta ha kane ngi don hangne ban sakhi ïa kata ka jingshisha ba kat shaba ngi leit u paidbah um peit shuh sha ka diang sha ka mon, ne u peit sha kata tang sha kata ka party. Wat la ka long ka party kaba dang khynnah, ka party kaba dang thymmai, hynrei ngi hap ban leh ïa kiei kiei kiba thymmai. Haba ngi ïohi ïa kata kaba rim kaba don ha ka, ki jingduna ki jingdukok kiba bun, kiba ktah ruh wat ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Ïa kane ka por khublei shibun Bah Las ïa ki ktien pdiang ka jong phi. Khublei shibun Bah Ardent, President Rangbah iba don ryngkat bad ngi, uba nga ngeit ki paidbah kylleng sawdong ki wan khnang tang ban peit ïa ka dur ka dar, ban ïohi, ban ïa khublei kti bad i Bah Ardent. Dei ne em paidbah? Kat shaba leit ka dei kata hi. Hynrei nangta nga ngeit lada nga buh ka jingkylli, mano ba kwah ba wan khnang tang na ka bynta i Bah Ardent? Nga don lehse ki don sha kane ka ïew na ka mar ki artylli, kawei ka ban, mo ban siew ban tda, kawei pat ruh ïa ka ban sngap ïa u rangbah uba ngi ju ong, ngi sngew ban ai nguh ïa U Blei na ka bynta kane ka mynsiem, ka mynsiem kaba kloi ban aiti ïa lade, ban shah shitom na ka bynta ïa lade, na ka bynta ka jaitbynriew. Kumba ong i Bah Las, dei namar ba i ha une u rangbah ba don ka jingkyrmen, i ha une u rangbah ïa kata ka mynsiem kaba ïeit shisha ïa la ka jong ka jait ka kynja, ba dei ha une u rangbah ba ka don ka jingkyrmen ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Kaba long kata ruh ka daw ba kaba la pynlong kum ïa nga, u briew bym pat don bynta ha ki kam politics, tang kum u nonghikai hangtei ha ka skul Bah NEHU, uba nga don ha ka kam kum nonghikai la 28 snem. Bad dei nga ïohi ïa kane, ïa ka jinglong ka jong u rangbah uba long u paralok ka jong nga. Bad haba ngi ïohi ïa ka jinglong jingman jong ka ri bad ka jaitbynriew, kaba la don bad kaba khring ïa nga ban ai ïa une u rangbah ïa ka kti kamon ka kti kadiang, kumba long i Bah Las. Don hangne i Bah Bright, iba long MLA jong ka Mawlai constituency, iba phi i ine ruh dei babu hi uba hikai, hynrei uba don kajuh ka mynsiem ban ai ka kti kamon ka kti kadiang ïa une u rangbah. Bad nga da sngew burom ïa ka Mawlai constituency kaba la ïohi ïa kata ka nongrim ba ka party ka ïeng, bad ka bym peit shuh ïa kiei kiei kiba rim, ïa ka jingshah pynbeit, ka jingshah pynthame bad ka paidbah jong ka Mawlai u mih shakhmat ïa ka ban kyrshan ïa i Bah Bright. Ngi don hangne i Bah Ksan, ngi don hangne i jingïada ap kyrmen, kine i Bah Golden, i Bah Kit, i ba long i President jong ka Youth, nangta i Bah Nongkrem jong ka party, bad kiwei kiwei ki rangbah jong ka party. Bad ha kane ka por, khublei shibun paidbah ïa ka por kaba phi ai ïa ka ban sngap ïa kiei kiei kiba kren ïa ki jingeh, ka sur kaba kren shaphang. Nga la ai ki ka jingnang ka jingstad, hynrei ka lawei jong ki ka long ka lawei kaba dum. Te ko ki paralok ba ïeit, ki mynsiem kiba kordor, dei ha kaba ngi ïohi ïa kaba kum kane, ïa u Blei ba ka liang ka koit ka khiah, ha ka liang ka rit ka riang, ha ka liang jong ka ïoh ka kot, ha ka liang jong ka synshar khadar, ngi don sha ki bynta kiba shaphrang duh. Bad kum kita kiba long kita ki nongshong shnong jong kane ka jylla, ka don ha ngi kata ka mynsiem jong ka jingsngewrem, sngewlehraiñ ïa kane ka jylla, kaba mynno ngi long ka jylla kaba paw, hynrei mynta ka long ka jylla kaba shaphrang duh. Haba ngi mujor bad kiwei kiwei ki jylla ha kane ka ri, ha ka ri India baroh kawei. Bad nga ngeit skhem ko ki paidbah, phin ïa mynjur bad nga mano ba kwah ban ngin ïashong, ban ngin shu long kumjuh shi kumjuh. Mano bym kwah phi ha ka long briew man briew, nga kwah haba ngan ïohi ba nga kiew na kawei ka kyrdan sha kawei ka kyrdan. Nga ngeit skhem ba phi ruh ki paidbah phi thrang bad phi angnud ban ïohi ka mih ïa ki kynti kiba don bor ka jong U Blei, kiba U Blei u la ai ha kane ka ri, wa kane ka kshaid Sonapani kaba don hangtei Shillong. Ka la jingkyrkhu naduh ka por jong ki phareng ban pynmih ïa ka bordiñ bad ban long ka jingkyrkhu kum ïa ka shnong ka dei ba don sawdong jong kato ka wah ka kshaid. U Blei u la shi katei eh, phai shi katei, ki sngew pynwan na kita ki nongïakhih ban pynïoh ïa kane ka jylla kaba pura, kata ka jylla Meghalaya kaba ngi ong. Hynrei kaei kaba sngewsih ka long, kine ki nongïalam ka jong ngi, ngam tip na kano ka daw, hynrei nga shu ong, lada ki don ka jingijngai, ngin ym mad ïa ka jingeh pule kumba ngi mad. Ngi ïohi ki paralok ki jong ngi, ki para doh para snam kiba shong ha ki khappud, katno ki mad ïa ka jingeh. Namar haba ym don ka jingijngai, naduh ban ïoh ïa ka jylla ba pura, lada kita ki nongïalam ki jong ngi ki la don ïa ka jingijngai, mar ïa ïoh ïa ka jylla ka pura, ki la dei ban pynbiang ïa u pud u sam. Hynrei jia aïu haduh mynta, hadien 52 tylli ki snem, ngi dang mad ïa ki jingeh kiba bun, khamtam ki para doh para snam sha ki khappud. Te kumta, da ka mynsiem kaba sngewkhia ngi mih, bad haba ngi mih, U Blei u buh ha ngi ïa kata ka jingdonkam ban don ïa ka jingijngai. Lada la 50 snem ngi la ïaid khlem tip shano ban poi. Kum ki nongïalam jong kane ka party, hapoh ka jingïalam ka jong u rangbah, u la don ïa kata ka jingijngai naduh ki por kiba mynshuwa. 2010, i Bah Ardent i la ïohi ïa kata ka jingdonkam ban leh ei ei ha ka synshar khadar. Kaba i kren kum ïa kata ka clean politics, ka synshar khadar kaba khuid, ka synshar khadar kaba don ka jingkitkhlieh, ka synshar khadar kaba ngi ju kren kaba long ka saiñdur ka jong U Blei. Naduh 2010, kum u rangbah uba don ka jingkitkhlieh ïa ka ri bad ka jaitbynriew, i la kren ha kiwei pat ki para nongïalam, kita kiba don bynta ha ka kam saiñ hima sima. Ngi sngewsih ban ong ba lada kita ki nongïalam lane kita ki nongmihkhmat naduh kata ka por, ko ki paidbah, lada ki don kajuh ka jingïohi, lada ki don kajuh ka mynsiem ka jingsngewkhia, kajuh ka jingïeit ïa la ka jong ka jait ka kynja, ïa la ka jong ban pyrkhat ïa ka bynta ka lawei. Nga ong ïa phi, sing Bright hangne, nga tharai ngin jan don ha kane ka por hapoh ki saw kynroh jong ki jaka ki nonghikai. Hynrei kaba jia, une u rangbah u la ïoh pynsawa, nga ju ong Bah Ardent, uto u pyrta